Hadien ka jingïapyni nia bad u Messi ha madan, sngap kumno u Bellingham u ong ïa u Messi hashwa ka finals. Hadien katu ka jingïapyni nia jong u Messi bad Bellingham ha madan ha kane ka jingïakhun semi-finals ka jong ki, na ka liang u Bellingham ha ka jingïakren jong u bad ki media, haba la kylli u shaphang katu ka jingïakynad jong u bad u Messi, u Jude Bellingham u la ong ba kam dei satia ka jingjia kaba khraw. Ngi shu ïakren bad u Messi shaphang kawei ka foul, ym don ei ei kaba sniew. Nga tip ba bun ki ban pynheh ïa kane ka kam. Hynrei ka jingshisha, kane ka jingïakren jong nga bad u Messi kam dei kaei kaei kaba khraw. U Bellingham u la pynkut ïa ka jingkren jong u da ka khubor kaba pynpaw ïa ka burom sha u kapten ka Argentina. Ha nga ka long ka burom kaba khraw ban ïaleh pyrshah ïa u Messi. Ka jingshah rem hooid ka la pynmong shisha, hynrei ka long pat ka lad kaba kyrpang eh. Ka long kaba phylla ban ïaleh pyrshah ïa u Messi. Ka World Cup kaba u dang ïalehkai mynta ka long kaba khraw shisha. Nga kitbok kirwiang ïa u ha ka final, pynkut u Jude Bellingham.